polo boro mata ne pha bya sa kani channel jongi rabje rezi te polok kumbap lai I to video sa ka bani kong ka ba ngapani yapsia kumno banja uthlia tang da ka ba ngapani bangan long bam dan kam perlu pisah ngapa ngapani yapsia banle kumno ma polok ibalaya laya pe ya to video ka bani kong ba kumno banja uthlia kumbang la batai khmat te ha comment jong to video em ki ong kamne kidan ba ong ba pani next video part ken bro uja sisan de kumno uthlia te kidan ba ong among an pen don ki ba ong pen ibiang la sai bro don ki ba ong pen ibina next video kumno ma kanca no tang suta ki don ki ba ong ba mas ta man ta te la sum clear aja hi thlia tamba ki om be kamta ki om ba ba manta ta tu ayu sum clear na la ja hi te ki bon ha ki ba ya ong ha comments ma te ngan pani ya phisia manta kan ma ngan pen hun ye ki tu ki ba ong kan ba sapni na ko ka video ban uja ne kam no thlia te nga mata la slam bha ka tu ka video ka ni ka dei na du la khalai si kani ka video ka bang ni plat ni ka tu ka dei khalai si te ngan pani na manta ka si ba uja ne am no thlia ma bang la ta hadin khalai si sap ngan sapni psa uja ne am thlia ma te but kitu ki bam pal kibla le ki sothu kibla le kumni bale nga em ki sothu kila de mat kumno ja ne em no thli sa comment sa kani ka video ka bam ta kitu kibla de mat kibla de le te bar kitu ki bam pal le ru le no umnum ha bro snyo aba phile ha bra ubha ba le dunyo aloe vera le ubha ba snyo te ha bra nei le re te suja thli yara bahau ne aloe vera nama ba de te bas thi to dawai ka dawai phithi na dukan ka to dawai man te la khle de ki dawai ma te phi sudan bi to aloe vera to sintiu khai ben nak pe jong phi ba phi thong ne he ba phi thong to le bo upia ma long ba ude ba ulong khle dawai te phi su ar hi phi phile hi phi te ubes bha te mantangan pni psiamo ka khle jonga don khle ne te palok kumbap khlai I la pani ne khli nga manta khliam tan chura te palok kitu gi bam pale sale no pe ma kum nga ro manta nga khlem ta dawai nga khlem le ko man cha man te ho te sporem ngai cha kidan ki ba na o dasmat ban sum uja uthli em dasmat sum sa kan na uthli udan ba nga ro nga sum khle bha ma dan de sum khlem to hantu hi pidang dep sum khle la dep tat adep punyat ka khle la dep rakhyang ka khle em chuata si phang la mi byang or kan daj ba khle ro nadu bangale nga to aloe vera em hadu mantang am da chu khle o la sngo aram bhai la dia ro te pet mantang don khle chu la aram bhai la de kam da chu ra khle ro te polok ani ka video ngin pen kon hang ne singin sai kan do par ko ga video bye